Mih sniuh shu reh ne khmat la jem te la jem tum ba. Peit ni la kyrriang shyntur. Te na kato ka jingpang. Khublei phi ki paralok sa shisien pat ha kane ka video kaba mynta nga kwah ban pyni ïa phi ïa ki syiar jong nga kiba mih khñiang ha ki shyntur bad ha ki bynta jong ki khmat, ka mut ha ki jaka ba kim don thapniang lane kim don sner. Ki mih bha kine ki khñiang bad ki long kiba at bad i ma bha ïa ka rukom long. Peit nga pyni phi mynta une uwei ka mih ha kine ki bynta jong ka khmat, um lah shuh ban peit. I kumba ka bam ïa kane ka snieh doh jong ka khmat. Une uwei pat u mih ha ki bynta jong ki syntai. Lane ka bynta jong ka khmut. Long at bha. Te nga pyrshang ban tah da u kandet, u dawai uba shait tah khñiang ki khlung. Te nga pyrshang ban tah ïa kine ki syiar namar ba ngam tip re da uei ban tah. Te nga pyrshang la pyrshang da une. Nga tah lang ruh bad u shynrai ba nga shu dung lang bad rynsun bad u sying. Nga shu tah la ka tah tang ba kin kham jem malu mala. Namar ba ngam tip da kaei ban tah, te nga shu leh la ka leh. Peit la i ma bha ka rukom long. Nga tah da une u kandet khnang ba un pyntyrkhong ïa kane ka jaka ba mih khñiang jong ki syiar. Peit ngan pyni mynta ïa phi ïa ine iwei ba la mih khñiang mynne ba la kah ïa ka dur khmat. Tangba mynta i la sdang jem, i la sdang lah ban peit. Peit i la sdang sum sleh, i la jong ruh ba i la sngew khlaiñ. Mano bym sum bym sleh haba shait ba khlaiñ mo, peit ki syiar ruh haba ki sngew shait sngew khlaiñ, ki sum ki sleh i la jong. Peit. Peit ngan pyni sha phi ïa ito iwei ba la jan dam ka khmat mynne, mynta i la jem, tangba im don sniuh shuh. Hangto ha khmat imat dei ba la khoh ka snieh doh imat, im lah shuh ban mih sniuh. Mynta te ki la jem lut baroh na kato ka jingpang, tangba don pat kiba dang sah dak. Bym lah khuid shuh kumto ba mynne bym lah shuh ban mih ki sniuh khmat. Ba don pat uwei ba la kynriang ka shyntur. Sa peit ïa kane ka video haduh ba kut. Ni ti tu ba la khmat. Peit mynta mih sniuh shu reh ne khmat la jem te la jem tum ba. Pat mih sniuh ha re. Une dei uto u syiar ba la at ne khmat ba la kah lut, ym lah peit shuh re ki khmat mynta pat la jem. Peit tang ba pat mih sniuh re ne da jan khmat. La long slen. Nga peit ne wei pat la kynriang ka shyntur. Peit i ba peit ne la kynriang ka shyntur. Te na kato ka jingpang la jem tang ba mynta pat ka la long kynriang. Peit, ai, isynei. Shong shu biang ba ki la lait na kato jingpang. Dei te. Ki la dei ban ïap. Tai ka kmie. Peit lei slen dur lut. Kato ka jingpang. Kato ka jingpang ka la ngat ha kine ki syiar naduh ba ki dang rit bha. Tang ba shu ong noh mar sdang mih kumto nga la tah dawai noh. Te ki la ïa jem. Baroh ki la ïa jem tang ba don pat ki bym mih sniuh shuh lane ki bym pat mih ruh ngam tip re tang ba ha kato ka bynta ba mih kato ka khñiang kim pat mih sniuh. Te mynta nga la ring ïa ki ha ka por ki la ïa heh. Kane ka por ki la sdang kha pylleng. Peit kane ka dei kato ka syiar kaba la tap. To ka khñiang na khmat ka bym lah shuh ban peit. Mynta peit haduh mynta da ka la heh ruh kam mih shuh kito ki Sniew khmat ka la long slen. Ngeit skhem ba kane ka video ka long ka jingmyntoi na bynta jong phi kiba peit ïa ka. Bad khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Bad lada phi dang long thymmai bad ki video jong nga, sa subscribe khnang ba phin ïoh ïa kiwei kiwei pat ki video kiba nga nang pyllait nangne shakhmat.